Rkhie bad ïap ler ki paidbah ha ka sngi ba kyllon u Joe Biden. Saphriang ka khubor ba kyllon u President ka United States of America u Joe Biden ha ka jingleit jong u ha ka sngi kyrpang jong ka tnat liengsuiñ ha Colorado. Bad wut wut u la kren biria noh shen bad ha kaba ïadei bad katei ka jingjia bad u la ong ruh ba ym don kano kano ka jingjia kaba sngewsih lane kaba mynsaw ha ka met jong u. U Biden u la don 80 snem ka rta bad ha katei ka sngi u la ïoh ruh ban khublei kti bad ki pulit kiba dang pyntbit. Hynrei u la pynpaw ba ym don kano kano ka jingïarap ha kaba u la ïeng bad u la kren biria noh tang shu ïeng hi haba u la ïoh ka jingïarap. Bad u la kdew noh ïa kawei ka byrni shyiap bad u ong ba dei na katei ka daw ba ka la pynlong ïa u ba un kyllon.